Urang ba senong joka senong nong ra uba bi pengrom ulapan pau ka jing ngungu e ka jing sebon men siem joka himam lem leng ba upa em ai nam siem ba ula sengap ba sha skor ka jing o jing nam joka senong halor ka jing kurdo bam umdi jong ki pat ba ka ni ka senong da ka men siem ka ba sebon upa em ai nam ulapan khamti ha ka senong ya ka jing bet no objection certificate ban pen bah ban ring umdi na ka talong ba thamai ka badon ha it surwat reserved forest upa em ai nam ula IT ka ni ka dulir shakirang ba jang ka snong dong ra ha ka khat khandai tere unno pra ha office tere kam ka dor bar hima maliem ha mau khar one kepada kentup di top pump house but pipeline main pumping line ila dep tetap dengan dokumen nakaliang juru PHE Health Division ila mang da ketok ke bahe ke bah hadu nyolak litar ke banyi antat la kumno ketok ngila ban penyat eka la kumno ke population ke bah hadu kemalai pusnem ye de kalasuk kadai nalor ngim dan jeka ngi kerdu jeka bah kani ketok ru dai de jing irap jong ki trailom ikong lu sila pungro ikong pritiman pungro bingi sayo ikini ki jeka ban bu ikini kita bum